Namar kajing menti bat kuman ka sorkar MDA tu wan lamenta kasngi ke babaro ki parti saing pertai hapo gajala kidon kajing ya kendu ulang banya keren nagabanta ka reservation policy bat ka roster system. Penban kalong dak Hongpong hagaba kamsyam ladon kajing seiso bat kajing bembatai syai ka sorkar ya ka reservation policy bat ka roster system. Kane kajing le ka sorkar kapat pausyai ba kamsyam laburam ya kasur upai ba kibalatrang dik banyo ila kajong ka hok kabamno siliang hagabai dei bat katungkam tungjam hapo kajela. Kumta nagiliang uba Arden Milar basoyo moj President ka Voice of the People Party ulapan bana menta kasingi hakmat ki hajarngut ki paitlang ki bala ap ya ka kubor khamtam nakane ka party banadu ka arfly trek menta ubnai man sedang no da kijing yaki da ka ba un sedang kajing songsha thangan hakmat ka sekretariat. Susu uba Arden ulaong baladei kapor banklet ya kasuki Henry ban perkhat ya kajing jong ki khun samla gari kajing ele kamdei jong ka Voice of the People Party ne ka VPP Henry kadei jong ka ribat kajai benriu hi barok kawei ulaya weru ya ki khun samla ki long kemi ki long pa makin pen isisha ya ka ka baki dawa lada sya jam ha ka ne ka kenti menta kan long kajing du nong ka bakrau ya ka lawe ki khun samla.